Tang kendiat laj no ki kena school na kacing yap hadin ba kemding uwei upus laj. Une upus ulah kemding hadin ba kawai ka blang kala lejyaj hajan jong une upus. Wat kane ka blang kala yap no hasan. Kane kala penlong ya ki bro bakin tip ba une upus udon kading laj basir kei. Bat bakin kiar ban lej hajan jong une upus. Kane kala jia ha ka senong maular sawes kasi bat donbok bakadai ha ka por bomlong school. Hadin kane ka jingjia ka senong kala pentip no syaki bor badai pej. Kitchen mình mà con làm mà mềm sẽ bé hệ ui nơi từ ghi blang sẽ cứ đừng chi Pej hasnda hajan jong ka school pej kane ka school kapagi kena ritman kasngi kidon kamban wan sa school hang ne upus lain tang hasnda jong ka school pej Dene pe bado. hap deng jong ka sinong breu